Kakin hon kinong sancharge nong joka thain reward shela kabakin thup ye katerna laikin so nong war ber kiwe kalapan pau ka jing songu ka bakraw ka sarkar leng ba katnat PWD ber kiwe de ki rang ba kiblaidan kti ha ka ban pinyo ani siang rong ye ka surok na maumlo hadu terna laikin so laban kedo hang ni bagane ka surok ka de ka badan kambha namar bagade ka surok ka bapoi she jingking jermi ka ba armala hanong riat nangta she cherapanji holiday resort alaikan so ba chikiwe de ki jaka Hagajekran bakari khasi channel kini kinong yalam kilong bagani ka jing siang rong kini ka surok kan long ka jing mentoy ka bakraw ki pait ba kani ka than namar ka de ka surok ka ba ki tourist ki yaj ba ngai ki bobun balang ki ya kan mau ikitu ki por ki ba ngili alum yalang naga benta bangin yeng ban kren ai nam ta ka ba ka met jong ka thanyi por ko we ti hang ning ya don lang i sordar jong kalai ke so iba mudi nang ta ya don lang i bakit nang tai na ke soi ba dei sketri jong snong tai nang ta don lang ru i rong ba nang tai na no war ba dei sketri jong snong nang ta kumju kini berlaingut ke don nang war hi kide kinong yalam snong nang tai ti pendap ka jing su komen imla kamda ai ngo yo blai trai kan no thau ubala ai hangi gimet ko syai baklain mangine kenduk biang komunisi sin pat bahadin ba ngilaya syakmat ban lum ban lang yaki nong yalam snong walang imla ban don lut berok khaj rei kan ningut ngilala ban don kalalong ke jing kerku hi ka thain bar ko we bat hoi nginang kan mau yaki tu ki sngi ki snem unu snem arjar ko nadu ka khatsan tarik ka ba ngile mi ban penkan mau ya iba preston tesong badai deputy chief minister badan borom jong ka state ke jongi rangkat ke jing alam ke jing betin lanti jong MLA jongi jong ka sila konstitusi iba balajit ko par sendrem ni ai ru ke borom sei ban ngiken mau ngimla ban klet ru ya i late dan kuparoy i MLA badan borom jongi ba hakatu kapor bidang don hasla jong ka partai idang bat ru kum u speaker badan borom jong ka Meghalaya Legislative Assembly tidai ma iru ibala bu ya kene ka skim bat ka jingmut ka baskem ban penbha ya ka surok nadu mau syamok hadu nongwar tikum tang ilayat lenti kum ka kenhun jong kinong yalam snong ilayat lenti nadu usnam arjar arpo ngile kendu ru iki jing ki baharu kom kam tamu COVID-19 ubala kta ru iki ya ka kamai gaji jong ki babun ki balang jong ka thain ke jongi hadir bengile kendu ngile keren spang surok kam shimlami keno ka jubab ko basyai lani ke jing tre ke bangin ui tenrei hadien jong kata ngilabut dien ya kene kam ban ya kendu iki rorang ba ki de ki riu sarkar ng berbandong ki badai ki officer rang ba ki ba borobor ngi jukmi lenti bakin dei ki ban ai jubab ko bahana babahatam bat kalalong syakumta adin mangilai kendu iba neng nong badai sekretari badan borom jong ka piludi rengkat kejinya dan lang ru jong iba sondar keji kene ke kam kala urlong bat menta kipai ba no senong baro kila syem ke jing sobha ha kayat ke yeng bat kumju kham tam ki driver ke banyak kali ki try kali hoi katung le yang liamat ki jing ngilaya ki khoram yang surok menta pede ngilamat ika ke ba sotanan ha kelong bre man breu tingim la kham dai ku bleiru ya ki prolog jongi ki belaya nok senyang hakatu por hadien makasarkar kam syamla ngamur benong bakam syamla le kono kakam tinggi mansi hakajing dama jong kapor ngilami syakmat banlum banlang ki paiba rengkat ki
nong yalam jong ka thain hi berkoi ban maramat lan di ban repair hi ya kate ka surok mau syamok ban hadin jong kato kata kade kebangi pentrei kebangi trei ban le repairing hi kade ka khat khnai tari banai ba khat ar hajar po ban hadin jong kato pade ngi sultan ban ong ba hadin ba ka sarkar kalau i ke kebangi lasdang bat kumta kam shimla penjendong ya laga jong kak ti bosbun ke jong ka ti ngilai umat ya ka jubab ke basultanat berkata kalong ba ka sarkar MDA lengba u minister badan berom jong ka piludi kelapan ulong yang ka kamban singrong mardor ya ka surong na mamlu mau syamok adu nongwar tingi ai khublai ki kerpang ru ya gitu baro ki bla no senyang ha kirkom ki boper ban maramat ya kata kesurok bat kumju ya kesorka kebala simkia adien bang mangi kum kinong yaram jang kathain ila maramat dai makipat kira sim ya kebenta ke ba khamat ban singrong ban pendep ru ha kapor ke babiang tingi mla kham dai khublai kerpang ya u kontraktor ba Ronaldi Ibrahim Kia ya kan kam masnyo ya ka preliminary work order ila penbiang wood ya ki jing dan kambaro bat masnyo ya ka final work order ila pentrei bat klem pen slam ila pendep ru hagapor ke ba biang bha ti ke jing sungu kerpang oi ya ka sarkar ke balale ya la jong ke benta ke ba khmat do UMLA jungi ba balajit kupar sendrem kerpang ru i sekretari badan berom jong kapil di sesien pat ni penpau ke jing songu ba ila trestam ba ila kular markmat haga to kapor ba kalalong sisa ke jing kular ke jong i kelas seiso kum ba mangiru ngila ong i bangi kemik lenti na phi kum u officer rang ba khli du bat kani kala urlong sisa ngi ai khublai i ba inang la ban trei kumba ilale ya kane kam ha kane por ke bamanta ngi scam ba ki we ki por ru in penpau ila gojong ka bor ke jong i kumunong trei ba bej jong ka sarkar ti kumta ngimla ru khum dakan mau kerpang ya UMLA jong i bala klat no ba don kuparoi ibala bu ya kane ka benta bakalong sisa ka jing sup ya ka thain chi berkoi ban pendep ya kane kesurok ti kimat ti ki jong i kidang pau sai hadu benta bat ngej ba ki khun ki ti ki bahing asem wala uni don shu uni urat ba jong ka thain ki jong i don shu rei ai ba ka jing khublei ki jong i kan lej sya ki bahing asem kham tam ru u khun jong i u ba balajit kupar bade MLA u bala budien ya kane kam ban pen orlong ru kat kum baula clay madan hakiran san yalap election ti nakaleng jungi ngimdon na isibun tangkan ni nak menta kan kapor ka menta dai ha kabaya dai kan ka sunjuk ka jungi kabang ngiadon lang kum ni hoi kidang don ki pat kiru ramba ki mempat lak ban don lang ha kan kapor kan ka sunjuk jungi kam syam tmu ban ong ba lakut kaya keren nang menta ka surok ka lakut dai ngidang don sakiwe pat ki kam ki bakrau ki bangidon kam ban penbahaya ki imlang salang ban pej ya ki jing don kam baro ki jing don kam ki bangide ban ya syakmat kidang bun ba bat ya kani ngin senang ya kendu bat pi ki media ban penso syaki syaki nong syong jong ka thain ki jongi bat kumju ru ban khot ban wer om tangkan ngot bangini don re bangini don kambun kenang baka kam kan ya syprang tina kaleng jongi ada kaleng jongaru kumu nong yalam ya keba kini kiri orang ba kila bensiat ya kane ke kam so bangam don sibun tang kini kentien kuble sibun nagabenta ka jingle sibun jong pi ku kiru sarkar bat mangiru nginang yai buddin ki kam bobha ki jong pi
bat kunjuru hagabede bakate surok ngan cipen kan mau bala kumno kajing pentri yaki nala kenang baka surok kan nek kan scam kan de ban long ka bakam kloy hoi ngi i kajing produk ban pentri ki surok ban pentri ki nala kalayai ti ngasu bu yak we kajing kerpat kalong ba la long kumno ru ai ba kini kinala la kumno kinlong ki babha ki ba internet bat ki bas scam kenang ba ka surok ka bangi layo kat kan ka surok ka ba internet ka ba la siang bah ka kom ka badai kan ne kan scam bat kan long ka nuksan ang bantang ki toris ki bawan sine ka thang ka kinyo ya ka jing internet ba ya ka jing tre renti jong kita ki babat ikakam ha ka jing tre kam ko jong ki